Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki patba kentup kentei bat cendang ki bahap hapo kalama jong ke senjuk kinong khayi mau siap crusher pick up auto truck association hagsi ba jong kata yo ki lalit ban khang ki artri ki kor tliat mau jong ki artri ki company shna surok ki ba pentre ya ke surok nongston wa ka ji ba nongston kershai halor ke jing kno bikin ki artri ki company ki bade ki company ban shna ya ke project surok kilei beteng ban shalan ba dia kala yu mauria shakiriu patba jong kathan ubade ban plan kam tang hak project na surok shu akan ngeski na kaliang ketika kunhun hadian wikilalit ban khangno ikiti ki artli ki kor tliat mau jong ki company kilalit ru ban kendo ber udisi ban kentu ba unshim khia ban tuk lalem kinong kit kam jong ka association bekentup yu ba mau kordor kharsimli secretary abakran shikila pathai kubor ulong bahadian ki jingnet jurep ka association kala khangno ikiti ki kor tliat mau jong ki company ya ka ba ka association kala lab bikila shalan be an yu mau shakiri pat ba ki bahap hawas khase hills ba shaki we pat ulong ru ba ka jing shalan ba di ka jongki ya mau shakiri pat ba ka pendu nong ya ki nong khayi mau ki nong bala sho mau hapo ka than ba ulong ru ba ka nikam de shu ka jing kerpat hendrei ka de ka jing maham ba kim de ban le akumni nama na du menshwa na kalyang ka association kala de ban de kerpat shu ule thuru ba ka jing kendu ba udisi na kalyang jong u ulapan pau ban ong ban ai de jing thok nang ba udisi unyo ban shimkam सप्लाई तो कंपनी उठाया जी Senjuk kinong khayi mau siap nata ki crosser don lang te kini ki pick up ki auto truck ki ba don hapo jong ka area noston bro kawe pat jong kawe si bro kawe kaji sokhya ka jongi ka ba kini ki artli kini ki company sna surok ka ba dei hapo nong jeli kawe ba ta hapo mauli kawe ya ka ba kim sem na ko ngu shu kat kum kanom jong government ya ka ba haji hisa ka government kla aya ki tang ban pendet iki project kam dei ban supply shabar jong ka project jongki henrei hadin bangli inspection ngidang lek menne sipang ta le inspection ngila khangno ki buat klik ni ki company namar ba ki la supply be an ya uni umau sha ki local ki jongi ba ha pa ka west ka hills wara eastern west ru ni sngo ba ki supply ba west south west ni sngo ba ki supply te ka ji supply ka jongki ka pendu nong no yangi ki ni ki nong khayi mau ha po jongka area ka jongi kitip ni bun ba ha po west ka jongi ki de ki nong sho mauria ki ba shu dakti bakini crosser jongi de ki tang kini ki badai ha po jongka industrial te henrei kini pat ki la pendan kam bakla no ya ka jingnon kam ga jongki te na kalian ka jongi ka mur ba kemne shu ji kerpat mening kong la lek insua ni dang kerpat henrei mata kam shu ji kerpat de ji maham ga jongi ni maham direct be jaki ba kim de shu ban le ya kane kam la bala ngi lap ka mur ba ni hab ban se ni hab le da wil ti pat kal ti ga ba kham jinga shu te ni na kalian ka jongi ni sun e ye kini kinong so mau hakeleng di area ka jongi te ngi haban se haban le ene kam te kam dei kanu no kam boong bangi ya ken ya kador kamur le kam ka jongi kalau ban thang be direct banak kalian ka jongi nama kini di dekhar ki bana delhi ki wan delhi ki na sisa haryana ki wan te kat kum ka ji hisa ya ki dekhar nim ju sa hap west ka sales ban le business te kini ki wan le business nginum ailat ngi kwa ban im hitang pargi gi lokal lamangi tip ngi batai sai kalong bangi pra lokal ngi im pramangi kebut baka pisah kan telun be hapo jong kayo ka hat kan telun po west kasil jongi bro kawe tere kini season lekit nang ne kini kin ra be saja kala jong ka pisah tengi kinong west ngin dunong ba de ta kadao bangi ki iksar menta be ngi kun be doyap menta kalong ba ye kini ki jak dakhar ki bawan hapo ke area ka jongi banle kumne nginam alat lanoru bat nakle nga jongi baro ngikit bok ki durian ni pran ki kam jongi baro hapo jo ka sen jongi banginom ni de ban pek husiar bha pek mat husiar bha nama khnang bangi nio ban te lakam mia ka jingle percha jo kini ki dakhar ki bawan la bar jong kan ni stit ki jongi te nak leng ka jongi ni sultanat hi ki du ba dc ru la
ya telang bat ngi da ka paman nak leng jong u lo ong ngi ba ai da jing tho te sibit ngi ai da jing tho ngin a audisi khnang ba audisi unyo ban sim kam ikini namar ngi kwa ba audisi udah sim kam udah ban khang ba kat kum kanom sebalia kut kalong ba kimde ban supply sa lokal telala ki supply sa lokal udisi sim kambej bat nak leng jong u la de ban kan sai mene kalong ba nak leng jong sim kambej kat kum ka jing yo ki evidence te ngiru la dan ki evidence ngi dan ki dor ngi dan ki video ki dan ya ka ba ki supply ho ni la kli mene he jing kli jong ki ong ba nyim le ndre ya ka bam nom le jong ki ngam nge ya ka ta na ngi dan ki dor ba ki supply sa lokal